baro ki bapai ya kene ka video sa sisin pat ki ba ngayang Ahmad jong kene ka jing mane ka ba itanat ha bat ka ba he mo te ngaskwa ban pensai sa pi namar ha ka video ka bala deb don na padeng jong pi ki ba komen yang ki ba ong ba katei ka jing mane ka don sa e ikumba kadai kum ka mos hanrei kane ka jing mane kamdai sapia ka mos hanrei lasna ka design jong ka jing mane pareng kane ka jing mane kadai ka jing mane jong ka paris sora mentangin ya pe cepo jong kane ka jing mane mentang la poi cepo jong kane ka jing mane menpet ya ka jing tanat jong kane ka jing mane te mentang la poi cepo jong kane ka jing mane ka ba itanat ha te keno kapari sora kalong ka padon bok hadu kata-kata ba kilayo ya kane ka jing mane ka ba itanat hanre na lor kata ka ba kampung santam ha kane ka jing mane ba midon ya ka relik jong udon bosko ha ka ba nakleng ka parte kibriu ki wan ban pe ya kane mata view ibang dan hakmat jong kane ka relik jong udon bosko bakut hakaba bon kipat Kristen man kasni kiwan manduai hakmat jong udon bosko bakut hakaba kibru bon ba kibawan banduai haudon bosko bakut kila yomat sibun kicing buku bat ki kampla baper te pedeng jong ka perthai baro na jing na kiri baper jong ka perthai ki patre na kaseng jong don bosko bakul nyare minyo ya kaneka relik jong don bosko hanre ka paris ora kalong ka peron bok hadu kata-kata ba nilayo ya kaneka relik jong don bosko bakul piu iha ne hanne akmat kane kam dai sica kata kamet pura no kam dai sica kata kamet pura hanre ha kasyadam jung labu kakti kapasisya jong udang bosko bakoy dengan yutu ya pi balai kane ka relik jong udang bosko kanu kawan poy kadon kajingwan jungok jong kane ka relik jong udang bosko bakoy hamme khalaya te hamne ha kathain sora kalajia ka kampla te na kata katau ba ya ka relik jong udang bosko labu hamne ha kasran ne kani gajing mane kabala ai nam hau don bosko kapakerteng sen jon bosko sran hang ne sora kumba pilatip kate kata kacaka kapapau nam adu kata hakapa bunba kibreu nakeleng sodong jong kari India wat na sabar jong kari India ro iwan kenang ban pek ya aneka sora ne kacera punji nama kidon kata kacaka kapa itenat adu kata hanre nyar kibreu na kane kathan ne kari jungi kibawan ja sora kibawan pek yau don bosko bakut te ngakentu ya baro kibreu kibalatip yang don bosko ne kibalasa teng ha ki institution ne ki hostel jong don bosko lane kibalapas haki school jong don bosko
lada jia pi wan pe ne wan jungo kai ya kanika cera punji ne kasora sepha ban wan ban pe ya karelik jong Don Bosco namar kalong siya kataka badan kam hadu kata ban wan ban jungo ya Don Bosco bakoi kamtam kum ki kun Kristen ki badaina kabalang Katolik sepha ban wan pe khnang ya Don Bosco bakoi. Yep. Yeah. Mentah khmat jong kani mani ki ba don ka school ba pania di agam jong Don Bosco kadon ka hotel ki kena pia kemen kena orang kadon hotel yang pa ki siap nan dia kai. Kublai subuhnya ki baru ki bapak dia kena video nakapade ki baru wei para pokoi sene sa sora sa kabangan bapak dia kena serain jong Don Bosco bapak kublai subuh saya padhak wei kau video.